pi baro ngi piang soba pi seki khobon rasan kar khasi apre ginong yelam lan apre ginong khamat paj ba ki bawan ba khamat ahli kisi ki mamta lan ki bidan haka center stage amnar ke pa ginong yelam lan dai ba esa chala usip estem ba jong ka KCDC mentang dan hang ne ban ngi ba shala bangi nyakren kumdo isdang ya ka jonglong khana ka jongi ba khamtam ya kumdo isdang ya ka jali sai phai ka jongi lan ka political career ka jongi ba chalang ye piang soba ya ka khobon rasan kar khasi bat ni pa ko jing so komen ma pira ba play por ba dapang jing bon kam ko jong phi ni kisi ko mentang manyakan ban ngi ka rihasi channel kumlok mne ba ngka phe minya thu mo ki ba nang pe ski pa jong kri ka mentep ya ka jonglong khana jong phi kumdo pm kuno pilong mo kuno phi school dan tam ngi se peteng ya ka career ni ka jinglong khana jong ka ba kalong simple ba kai ngi hapo Robert Hospital yu men jonga ba inga isa to po compound hospital hi mai pai tre po Robert Hospital i meiri trainers po Robert Hospital ti nang tu ngi la kham khna ngi sapo chlaim khra ha lumori ti ke jinglong khana jongi ka kut ha laim khra ngi la edap tu khan riu khat pras nong tu ngi sa le kiu ban shong sha te cha dem thring cha solat te hang tu hadu ba hisa hang tu hadu ba gila ya ban poi spat sa ka jinglong rang ba te na ka jing puliru ka bam pada bun hi te na gila sa nang te ya sa wan ya pendep ya high school jeni sapo government high school nang ta tinggal kemau pengayat dah kejat hina duk dem tering syadu mokhar ti sutunat bahai kata ke jingim ti din tu ngalik ban yelek pat ban pendep ban yelek ya ka matric napo Mizro high school hang te hapo api bali ti nang ta ngisa lek pat inga li join pat ya kani ka college po senior naman ini ke evening class yang evening class di meskim tu ayo ban ni tre te tamang klim pendep ya ka aladi ban pendep ya ka piu tengah ka pro exam ka wanno tu ka jing yakhi shamu sen nasu ngasdang ban ya ino ya exam ban ngalih ti yakhi te khamla ban pendep ta ka jakhi pira mentang ka di si ko kai okay jing ya kulumar ka to ko por ka dei ka ba hadin ke jingmi jong kini ki pali na tu ke jingi khi jong yen jaka 1979 ti don ki jaka pen thor ki ba laj hang thi ti kadan ko ka group ka dino shaki wi gibri ko ka group ka kwa ban sa jong snong ti apor banga sha ngadan hapo jil ha kata ka por syakem nama ki man ki public meeting jong nga sha kem Lang hatu ba film we aktivis ni kita bukan seng na don hapo ka kani ka MTYO Meghalaya Tribal Youth Organization kani ka HNF te nei kendu ikini kina mo psen hapo jil dai te nga ombai piwan sine gi asu yo syakem na kada ba ngi kwa ban penne ya pen thor hapo ka snong te na tu ka sa yo kendu ta problem joki nga sale ban yarap hi di shop anuan kata kamun ngala tre haki south ligi office kebeningkong ka office bang tre gede jong ni ka Meghalaya Police Battalion nang tu ka don ko ngalik pat apo ka Forest Department jong ka Meghalaya nang tu tang taki benahi nang tu pengalih apo ka Meghalaya MIDC nang tu pana MIDC khadu ngalih ha AG office hang tu ngalih kum personal assistant jong unio DIG jong ka EG office te kari hau 78 te nga bangalai poi ka jinglong rangba banlong kpa dei haga snem hakandai spa nyu pusan pendap ijing yetho shongkurim te nang ta sa ya itu jing tre office kumtu te ndingi dana AG office dei hang tu ba kawan ka jing saindur ban siapa kasan pertai ti nomor hangtai kita ngomba syajar ki nong tre ki bubun ki degi Bengali khasi udan tangambal arspa ti kataka apa deng jongi arspa ru ngi don la jongpat iya pai ti
hangtai kadang ka jingya keren ya ke politics ke bejur bah hotbed politics but bun ki politician ki bami bahana po EG office ko biba Winston Simyong iba Crosswell Milim ngap iba Bombar Khan Nayor mangai ladi wat kiwi ru iba mi na po EG office ki keren ka pelong bak jingya keren man ka ski ka jingya keren EG keren chpang ka jing sha ban ben yong i kum ka jai ben riu te hakui ke janmin kata por la de ban file nomination ka election kala ya ti ngi abang ya keren haji office ta kidan bon ki issue ki ba ki sungo ba ki political party ki di ban sim ti kum kani ban by forkit ya ka IPS join kadar ja Assam Meghalaya ban by forkit ya ka IAS join kadar Assam Meghalaya ti pat ki issue naduk to por ya role ngi persya nang ta kamnu ban by forkit gini central offices nang ba kani ka interstate influx nado ko pang ni sutu ba kani ka interstate influx ka threat ingi kum gajai benriu ka bangi discuss AG office tandai ka ta janmin ngali ban sangap ya ka meeting jong ka HSPDP mangi sutu forma housing ka kan ha 78 tandai dang sangap ya kata ka jing lecture jong ki hapo renja ngawan pet sieng ta ka jing pangnut ka bakrau naman na kinong kren baru ki kren ta meeting dan bertat si kini ki subjek ki bangi iba kilong bedan kam kren ya ka ka jangai palat kata ka yu hang ta kawan ka jingling mensim junga to ti ka kun ding kong junga ka bala dan mata sau pho tam dang di news nem ka new benai kata ka por kun ding kong ti dap ko masibiji min mi ti kata ka jingling junga ka long hadu ko ba nga suksat nang ta po jintiap tadi lok junga yong pi ksat kum to ini kunin secondit cibet tim tipat baling ala ling hadu kata tin dadap ko makatu ni por nga sukhi pe nang tanam betia nga pelong ka jing duai akan mau tik ki tin ki bang abu jing duai ngong atrai la mi e je ka jai ben riu junga ko mi e je ki khud Israel ai bor yang aban keren ti ngatia no kalip kalai ngaki ngashong perkat nanti kami biang kalai ngapai ini kun ong menu ban besai ni panda ngasai nang kam ngatri hiji to apa ti ndeh hat ko por kawan ka ktin ko ong men am kuslai ke imen ba medi ke ko men sem ke imen kren ti kum tai ka krsiu no ilok no batia ong ki yong bele ong ngasai no nang kam ti si biji men mit ti yong to mo ki chunu ni sutu ya ta yong to isu kongo ikatan dai namar sibiji min mit kasiu i batia tinga khim step ngali kren ni mai kren ni kiao ngan le kam ka bar kraw man ta ski sur khu ya tinga mi thu ikata jingmut bangan resign ti ngasle hieng jung to parlok tho ya ka city recognition apa show PA jung EG tin ma kam ta ki phun ki parlok yong bali pi resign election kala ya mdi pinjele election ada file nomination kala ya chaman ngam tip ya kata election nang ba kamasim nga ka kwa bangan resign en lik ben mi dot bentakan ni ka nam ta jai bentri jong te ngong yo tu si jong au subhawan bat namar menta kum ni kan hiar si sora ha ka meeting jong ka JSPDP sti bangan sedang ban keren pai ba menta ski te nang ka poi si sora te ka di ka ba wile Dr. Khonglam ka JSPDP kidan ki jong ba sertok nong rum jong ba lumkur jong ba gilbat sulai bun kirang ba dikilai keren maki de ngapan ban keren kin ong ngarang kwa ban keren tingarang kena ba dang arp saus dem to por so ngarang rai kho ngarit beri ki pe ya kim i lar kamera aki ong kino la biang kam ting la dep long shu ban keren ti penlip no kamait ki ong li disha tu ngong asu ai tang kamait kan sa ngan keren hi ki ong ship to kamait tinga ship kata ka pi system yuki tinga penme na tanga keren ngong ba pai ba wat pat lei dang don so wi ban keren tinga keren ni tang hadin si 4 minute wa pala ba tang hadin si 4 minute bang keren kum ba long kum ba the nang ka tang kum tu mat belapen lang ya ka dagi sistem tam hapo EG office kum ya per khat jingmun upai ba ubadan men chwa ka meeting umpalat ya ka arspa lai spa de hadin si 4 minute bang keren nang tiap la poi dagi lai hajar saw hajar ang to bri kayo sora sange ki bos ki bele ki sange brigon mare ba wana ngap ya ta ka jing keren Ang kata kalau kajing sedang ka political kajing sedang ka benikong ya dikata ka meeting hasora 1978 bankan bas ya ka JSPDP kini kirang ba ki ba
bam ai ngaban keren kiwan mare na dukan desa di maki par ki beli organize ban wat ko kali ki volunteers ki pen tep yang hapo kata kali ban kit selong ki ai ban keren ki meeting bor khoi selong ti hakata ka bien ngi sung thu ba ka jing duai jonga kam simlong ko belen ai bat hadu mentang sung thu hiba ladang hadon ke ai ke ba le si ban kham tam man ki wei ke de ka board ban keren haki public meeting kita ka wei long dang ni ngi iba ngidon syau bleu baladang ngi pan adu ko do nut bat ngi le ya ka bangi keren bleu ai Kuma kata lagi ni sang ni pasal kono ba pi enter ka politics pi election kuma ke sang pi ai ti nagila ya nang ta ti dep election kawan katu ka result August 78 ka long ba arpau yo ko congress kan riu ka efficiency kat saw ka HSPDP lai ka PDAC ka bakun tup lang bat ka jinu ba Martin ba Roblin ba HB dan ti dan perlok jangi bade u ranger po de council ka to por barang wong mlongshu o menta ka kongres ka senchar te ngihapan pin ya telino ya kini hi seng ong ya nginyale no kata menta nang tahin po ngidan po state central library ta por yimi nong tu ngi di sha po palis po kawi restaurant po modpran yang tu gimi iwan po EG office haka kamera jong u tau perlo jong ai wahikai stenographer ga ba lokas marbanya hang tong ngi ban type ya ka sithi sai ba te di pakinte long DC bin ai permission ngi bangin pelong ya public meeting jong ka bante ya kilai lama kali wat iba te di idang yang po IGP ka to po repeat ya ka to board kan no ka score board kawan la apply gitu ki might gitu jing tem sur kasi te kerani yang ka ipikwa ngong em bangin pelong meeting la syai po medal maki nak benta kaniga result election balai ban penitali kini yang tu ngi iba ka mensi mi ri jo ki ba te di pakinte gadar yang thong tu na thon menta for unification allowed thosh USP yang kile USP ramahon tough audisi atau por tang si kata yu la khrnga khli te wan sign ban ai permission markom tangi le ite lailama hapo katu kali mari te lailama ngi pertangi ong ndu mentak sengi borok lagi ne teli ha IGP point ang tu bat ngada yo maria pertai kata mari te lailama mari pertai kata ki pajba jungi ki daya yam ki daya kemen ki ma ke jingi shu no katu por ke dai APHC HSPDP di kula barusing ba kongres ki dang ignor katu por ki kedup ki do ki dai ki kemen yang mengila ngin light nang kongres di kitu ki badang job ha katu por ngakan mau iba pitar marbanyang syupet narun nong syu pajba la ya teli bai nam takani kalai lama di kiwan mano bale kini ki pang im dan por ban jawab kata di kiwan sei tu kalama jongi ya si group ki mare keleng sekiwe ki lai thau stai thau group kiwe ki kali ki lai bro so dong social long bangin perlong meeting haka shitrik March 78 di shisha haka shitrik March 78 kalong ke jelang ba he tam haka tu por hapo mendan malki slei tu mendan di haka tu janmit hingi perkhat badi ban khot ya o fadasngi pasol lebon bakin don gini kum reunion banong ri pedeng tingli khot iki tikelewan bor orngut ngasyu island court story di tikelewan tu fadasngi upenya ya jelang pasol lebon sedang de jing duai bat ngadi tam ngamari nong kren ni kren masih kenta katu sengi ya ki emali ngim simsya bikin shong ki ben yang gini ha ben to te dari ba bibiling do SD is a Stalin Cultural SD Kongwir bat kui emali ki don nang tu te ngong ki emali nginam ai ban kren ngin susya ya ki ulidar naka EPHLC lidar naka SPDP lidar PDC ban yatho ba utre ban pelong ya kalai lama sarkar lai lama ki ai tang ke jing semai ba bring it on at any cost tu ba Martin ru pun ba Stanley kren te iba Stanley dang songkai men gini ski dang kan mau ba gitu jingja ti hadin nang ta hadin mangladep kren ti sa smai gini lidar nang tangisa wah ngi da pelong ke jing doai yang turu mangi la sungfu ba kadon ka lon ada ka problem ida doai ngi da karpat ipai ba belong jai ti haka step ke bebut janmit kemun gini emali kli shong hapo assembly ti ka bo jorong ke tu jingja kan umir hap shong ki pen ni naru tu pon ngi iba
Kim long serius ke jai bendri ki long serius ya kata ka jilong minister ki portfolio ki kini menu ban long chief minister menu ban long deputy chief minister ki portfolio ra New York chief minister ki portfolio gede hamret bu yo deputy chief minister portfolio kam he ari kala long hado kat ta kilong ki jing kini ba ya te ki jing bakla hak tu ko por ka dei tang na kaliang ke epi Chelsea baru ngila perkhat ba kamun bibi lindo in long chief minister na kaliang ka PDP kala jit di ba Stanling na mari ba hoping long MP na kaliang ka PDIC ba jinu kala jit di ba Martin leader tendai na ka EP Chelsea ngi shu shimbai ba dari ba bibiling do tendai don ki bong em hab da jit de kindiat sange ka meeting ki shong ka EP Chelsea klempoi perkhat yo ba Darwin Piu hang ta kawan ka jing sayong ba kraw pa ba sabaru ti hadien ki tu ba kalong ba yai ba Darwin kala phai ban lej bat ye ki MLA garo bakinum syatan ke kongres tendai kalong ba iba Darwin inang ban keren garo ila win obar sila dia kini ki garo tu por rang pada bun bahagi ba khamdang pareng tigila suk yu new leader ba nang iti tam i hai lor itai pon yo long leadership i tendai ki dan ki jong ba ba bibiling do ripel kindia ba standing Rolls-Royce ki ba kham khaman kita bahasa khang bakan si pun kan ma minister ka jatu bi kuno ba fisdang ya ka portfolio PL election sekali pan ti kaba pula kalong ba hadin bila thau itu sekolah lama mendai ko makalong menta dari ko makalong menta tinggal long chairman ngila yo spela sa sarung ngi klem yo fadas ngi do ong kata ba salah tang spela sa sarung ngi klem yo nang ni sarkar hadin ni leke ko beja katai ka sarkar sedang ban syakem ngana kapor mga palong meeting ni tay ngim nang ha ko pang issue don ka jingklut be bangi kren te tenrei kai ka pelong yang ban yele election ka pi bu jingli ka long ba ka don ki jing sele ben ju kinong rep Shanisha Smith chenong krem te ki wan khot ya ngam pat ju tip ya kata Smith ka nong krem ngalai li rap ki ta kinong rep te ka kam ju ki ka ba ba ka jing ya ka ni lum jong ki trai lum ko pi jing e kinong rep te nang taki ong da pila ba selaban badang selaban yarap ini ka dor jung pan te di election sini long hi ong beli ka dor jung to pan nai kren ka election yung mangi sya penyap hau hangi yap hau marwari te nanga kali ya ki jinglur ka no pilot ban rep pan dan batip yo pisau shutit sebo yo pisau shutit dawai du di tip kan no kata ka di jing e joki tengi le eksperimen hadu pengilap ya ka real cost of production jung kinong rep ya aga jing e de jing rep pan ngala sim ka tu ki issue ti nang tangi penyai persuasion pai ba pelong ni jelang te khadu di maki bang MPD benyale election PD belong ameli ban ni khun ni kani ka dor pan ki jongi kata ka pelong prapulai ka next election tan 78 how prapulai kapo bi kilo mining ngang tiap lu pila bal hukum mo kemudian sarkar pihak ni tu kena ditai ke kam buat ke papila ti ha kabide bat kani ka long minister of state juga agriculture hap ko kabinet ngi keren chpang ka dor jung pan ti upiji mumin long kabinet minister to kabinet pijute ku jolong hapo kabinet hi syukran sikitir ki IT ba ki commissioner to khot yo obviously khato por ban batai obviously wong em ngin fix tang sispa spo si kwental ka dor ngong kumno fix sispa spo ngong aya ka realistic cost of production kumde ka paper cost nang ta kai ni koi pagawai ka item ke jing pulut jong nong rep na island court ipi hadu ba unhap admit ba ki ya da ka paper cost ngong ai da ka realistic cost kanang magin tip ya ka real problem jong nong rep tinda kala apoi ka dor hondu sispa prapo ka ba nong rep pulut yung himdan pisang ong kam nele ba himdan pisa bu ya kata ka dor ka pisa ka ba pidan tang wat jukhot ya ka support price maka support price really belong above the cost of production adu kan tapi ki te ngong ki haba pibu ka support price de ben bu ka yo halat smith ka wei nyomer ka wei ba da po mau yong ka wei kenang bakinong rep kin nang te kin sa phone ban tip ya ka dor jong bakin wan em yo mulong ka di srim kata kin tre ben le mar ukhar ka ya sya ka to por ki khar ka ya ki control ya ki sarkar jong inaru ka to ki por te kemla ban pelong ya kata tendai ka kai ka baja kalong ba kinong rep kimla ban siu ya ka ram rep so far ki financial institution mana ka jing bam le ba ki government kata ka dei ko ki issue tenata ngai nga don ka jinglong minister ka ba arsin how Hyundai Fulai bang job yang Hyundai Fulai te ngayok ban bat ya ka supply department tang de si di benai di hangtur ngalap ba ngakhot yu director jong statistik ba director jong ka supply
ngong yu director jong ka supply kat nu kita ke population ni ki babam kharusion wong pralak tengok yu director statistik ong kat nu kita ke population na shalong wong lailak tengok ngak pi pralak ni lailak kemut ba hang tanga sawat ngalap ba degi ghost card ki ra ya kata ka pralak na song ki bangim ai khaw yo pralang in ai khaw bi sanlak kat kum jing don brio kemut kata ka dika corruption kemudian hak supply department adu kata ko por tien rei nangala ya chu khman ngalap ba you new weed kemut maria penyai kemut chu lumpisa ba yuto bet long ka jing kamai ka ba plan ka benda ki behe tingong khot ya meeting sisin ka state level nadu ki SDO ki SDC ki wan DC ki wan ni ong ba bri jong ki mbam ni watasau ushel ya ki chakimil namat ka daw ni surrender no yo weed in penhe ya ka kota jong u khaw but you haru haman laki fair price shop de ar laki lo pi de ban bo sampel ya u khaw ba ba namar unong kondong jungi baduk ba bam du khaw ration la ta u khaw kamut la im tende kani bagi ai menta du khaw jot khaw pe ni im sha tende ke ai ka baja ya ka meeting junga ka wai lai biji na mi na office ngali don kam na poi yeksan biji kala poi ka shiti na chief minister ka ta ko por banga de ben resign jadi kamu kadang pressure ki kharkaya but khasi kaya but kharkaya bora ar nomor la de ho 92 December kile chief minister ka to ko por ong la da pingmen yo supply minister imdan fon nam election jong 93 tanga shaweng no te hakani kur kom ngi te ngapan sai ka cooperation department man par ya cooperation department ki wan ki briu nganom yethu ki de ki yethu yang ki ong ba hangni ru ko don ka jing bakala ngidon ki service cooperative society te man la ka shnong kum ka lom rap leng ka man la ki jakala jan kum ki constituency lom rap ka ni service cooperative society te hang tu gidon ki secretary yon penya jaga te nang tang gidon ki society kum ka Apex Bank te hak ta ko por udon utu sen bagi ong am kan mau ka full name ju managing director ju ka Apex Bank te uniu sen usip ting yo kini ki service cooperative society kinong rep kirung sibun ka ram rep kan le sibur chopai ba te kumno uyo ban influence yo minister hak to ko por ban tung yu bon de secretary ju ka kadar management kata ka kadar management ka control ya kini ki secretary jeng ki service cooperative society but mo ong iki ba kimde ban pendrung ya ki member ya kinong rep apo kini ki service cooperative society na kata ka daw ka society ko masuk orang ham ka por dan tang lai pasangut ka society smith tang san pongut ban kom ta ter kinong rep kimle kimut pendrung member ki pen ya ki lai pejat kimle nong rep te kai ka bangal ki ong ka dei ki jingle jong ka Apex Bank de ka Apex Bank kam dei ban ting ka flow jong ka money kinong rep ka dei ban jur ba Apex Bank kabdi benting la pisah kalut ke don sakanabat ban refinance handai ki kwa ban airam yunong rep nomor kam tikina kwa ban airam snayeng karam tit kali baka Apex Bank kan kiu tinang atip ya kata ngalai daladi ban pelong ya ke membership drive da po yunong rep ngabatai te ningkong ngakot shoki officer haba ki batai ke penalty unong rep uting ngong kaino song no pimnang ban kren pin batai shoki ke penalty ngong batai ke benefit go unong rep unio kenang bo unlong organized farmers habadu karep karamro kadu tambah ke sarkar ke dibentip na pelong kini ki membership drive man lagi jaka kinong rep nak sispa po siajar ki barung nyambar pok ke society baslah hakasam ajar sanwa akan maba pi filong si am ke CDC mo ti adong way ba advocate am ta kayron na ini pia man yata ke circumstances ke ba long pi ban support man am ta kayron na ini hakai si syakam dei bangi direct ban support uranium kadaw kolong ni syakot chu governor ti gubernur ki jon ki bri ki bay thu ya ka problem jong ki bri shama thaba 4 kilometer kim don surok nawa kaji ti dan kani ka gubernur ngam tip mun ba ong yu khot yang ni le cha yeng ju wong ka don kani ka pisa 4 crore kawan ka central government lang ba ka yusil ban sna surok ya ka mau thaba ni flatly refuse yu ngong im tre ban simi kani namar ba ka connect bat uranium wong la ka mining yo num yo ban mine yo uranium construct ya kani karut kam connect ban kata ka uranium mining ong la kata ka di condition mangin bu aka MOU i kloi ban le tangi sign ya kata ka MOU ba ka yusil halo kata ka condition last kita ngi condition jong ka yusil lang to the last kalong ta whether mining will be allowed or not construct the road kata ka di koi ti kani ka pi ka yusil
ka ai kata ka arpau krur kam ai yang ibro arpau krur mariusul di company kamla ban ai sangi ka kadika ban p ya ka kadika payment ya ki kontraktor ya ka kam makila tray Nada ki ai sangi ngin tep ka budget kata ka bakala ngila ban divert ha ka budget ya ka pisah tika ka company kamla ban le ya kata tika ai ngi susain ya ka joint statement ha ka wi ka bank ba ka usul ka di ban sei san krur ngin yu i ka pisah ngin sa alot ya jing tray siginong tray ngin pa tray san krur di tai bangi ya ka surok mde yo uranium Basta apa gini jadi nanti memang ka politik kreatif kita kipor mau bapi la ngan contohnya ka politik ngan lain ya lah mau nang kasing kama pilang deputy speaker pila khot igi press ma pin announce kata ke ibat ka pulang ibat chin ka mai lipi mo em change your mind te ngalale hi banyalam berkata ka di ka ba long tenrai ha ka nadu bangadang rit mei keren ya kata yang kun coban khai me ngada duai ba men long u shakri jong blai te kata ka rung apo ka jung je perkhat junga kwa ban pendep ya kata ngalale yalam bat ngala pemi ki kot man mentang kadang ribai sebiang ya ka kot ya ka ba ngai kerteng sim la thau sudah ngan sa pemi biang ha kini keski ka don ka diman ka ba khrau bun ki bri ki fun ya tu te mentang ngala sedang ban ribai se tu kot ti ka jing yalam kala ya bet man kala ya bahkan ni ka jing yalam tin rei ki ka tu ka jing sa ram jong ki bri kham tam nang te nang ka nong krem konstitusi ki bang boro jong ka meghalia ki la map ya ka tu ka ram rep di tengah po nong krem konstitusi ki khlam map mungkin ni bangawan sakrang kam tu yang basalang ikan ma demo people pelai ram ni Hendai hanong krem konstitusi khlam lai ram nama ki politics ki bang ki sengap ki kini ki opponent ki pensitom ki pat ba ting hab ya khun yu tu yang padeng ngidang sa akan ni karam pi kemile election show kata ka di ka wi ka daw ka bang soba kumno gini ki berikan pohe ni ka ni ka jing e te sapoi biang ka tu ka jing ele ta ban pelai ka tu karam ting la ban pelai ka tu karam por baga kongres nanti kala rai ka tu kan rupo 1000 crore to la dep ka tu te ni tabang khlam job ya ka tu ka MLA te kasawan pat ka ni ka by election ti hang ni ngayo i menta ba ha ya jing perkhat jing yu bri ngi so bangil ale kum tu kala biang tandai menta dang job ya kan ni ka by election arjar khan riu nga sutu pleng idang sa dang de ban pendep i kherdong i basa jang ha ka politics tinggal ayo ban pendep menta da pendep ngada hun ngi thawi ki ti an ki sautli ki an ki bor ratba ka ILP kamu kita mau baca kayak gue pulang hima akan ka sin wa pilong siam sim bai ki moi ki mat ni ki shu ki bedai ki bakta bahaya kari bakaja itu kayak gue pulang hiban pe ban sim gini ki ayo hi nga try katai ki jing duai ka bangala bu house 78 kemun ya katai ka di ngadai ban pendep ya kata nam takan ka jai ban ri nganud ban ong ya kata ban hapdeng jong ngi ki bala mi sabar hi ban ong ba boda don sha kata ka jing e ki jing so e la ka jong ka jai ban ri te along second to none ya kata tamlong ladi don ki por ki bas utap ulo o bedum don ki por bakapau de mariwan hakini ka baar kemut ipi ya ki an kala i ba ka cimut ciperkhat mud stang ki an ki bla ban ya da yang ki kum ka jai ban riu ni sedang supaya ka tu mari sim ya ka kam CM hakini ka Julai arajar khat new di ban rakyat ban amen ya ka tu ka kasih Social Custom of Lineage Act 1997 hang tu i badan kam man khang ya kani ka jing shong kha khle namar ba hang ni kawan ka silent invasion ka balong menta ba shirkai ba menta ka jing shong kha khle jong ki muslim kham tam ye khin thai ka si ka dalong ka ba shirkai tu kata la bun menta ki ba ong ki kasi muslim ndai ka an kani Lineage Act 1997 kamsha chi sin ba pila le muslim phimdei shu khasi cease to be a khasi Deki anya duk mentah kidang pidang iwa sadula nang room idang kidang khen mudui khasi thit jaka bansna mos to long illegal ndeshu nama ka muslim kitan ka personal law te haka lineage aka ong bala pila adopt ya ka personal law jong you cease to be a khasi tingi kwa bantip ba kini ki parlok khasi ki ba kumu ni Muhammad lingdo ba de president juga ni ka sing bahalang Islam ba kiwi ki bantip ba kimdeshu ki khasi kata ka de ban syai kedar ti menta ka ni ki jingshong ha daki muslim ki khasi kalong mdei shong tangi wei sao sangut ki shong sawat te kebat kena bangila tip bun ki jaka ka ta ya ka kom perkhat jong jai bendri jongi kalong ko ka jinglong marau jongi kala astang na cimpri akjat nang the bekitan khasi mata kila long ki marau nomor ba kam judan ka sistem jongi ban wei ubriu la bendri lok saw mendri tang saw ki lok muslim la don pa ki bendri ki dekhar sakini pat nang ta ki khun jo kita benrung da jai jongi ni ti khani kalong illegal
ti iwan ra ya to upai ba ula pediang ya kani keleng sodong tang kini ki ba yo shongkha bat ki dakhar leni ki bedi ki khun dakhar ki ya persya ya kani kumu ba benduru i persya ya kani ong ba ngen lek biang kumta ngamut nga da ka ba burom ong ba tang kitu ki balong pure khasi kin kren ya kani ka leni chak kitu ki balong half te nai kren namar ba kila don lepa on the wrong side maki kamlong ban keren mangi kum kejai meringi sutu ba di bandon ngila pas ya tu ka bil ka bat ngi penyang ya ka halo ko nongrim jong ka principal jong ka tip kur tip kha ka ba u khasi usung thu ya kata ba bun ki jaka ki balada ka kan thai kasi shong kha yu bom dei kasi kamyo i si ing ka ki bu ha ki jaka si ing ki don si bun ki ni ki ba ja ta usung ra kasi ula ban shong ya bom dei kasi utang jai ti ba semacam ki don ki bun ki mai kan tamu sekarang pi ka pai ha kan ka bakemo ka climax ni arba kata ka ki pai ba ki mi ti ina pin rai rai ban song thai do na kam sam thai ki ka do pi simin ka rai ba ka po ba ui kursan wa ba ka jeng kam yaram pin rai pi la keran din na kam sam pai ba ustang ban sutu mentah hadir mengila wan ra sa ka ALP ngilai penchai keleng sudong nang tangi la wan ra sa ka ALP ko nongrim juga kalong baskem la rai do ko Supreme Court baka regulation 1952 jong gobernur ke yeng kanika ILP ka sa yu gobernur ban fix ka diet bat ya ka jaka mantang ngila pengkret ban file po Supreme Court ka government makalia kanika government makalia ka ba challenge ka rai jong ka high court halor ka United Khasi and Giant Hills Autonomous District application of law 1952 ka challenge ka state government in 1972 mantang ka government 2018-19 kamtip kai kata kalau ko phala ti kamut ngiti kena ban job ikani ba ka ILP jungi ka deban pentri kambe nama ka sastang ka ain ko gubernur ko ong ani date and place ban pentri kam ikani yaki aspat liki laws ki ba u gubernur ula select ha ka 1952 ka bala asen Rajendra Prasad gubernur jong ka India nang tangi wan ra ya ka tu ka klan bil baki kur jongi ki de bendon ka sengkur balik ka sarkar ikani kam tere ban sign kini mdon jeng RM ya kata ki shuri on lun iki bil bar hoy ti kai ka ba pelong yang ban bandum election chu ka ngo ba ngayap op bangan wan long CM biang ngan long EM biang lada kani ka kibriu ki bandon mentah ga government kadang kom di kerkat kim su thu ya ka jengmut jong ka autonomous this council says an autonomous 12AA ko ong when a law made by this council is repugnant to the law made by the state to the extent of repugnancy the law of this council become void kata kemudian that bill must be allowed to be a law hangta anda kala etengku in saya sungguh pak hak pol bagdong ka bill government kamla bantot 1953 ka United Khasi Giant Hills this council ka thaw ya ka land transfer act the word transfer kam don hak 6 schedule ndai ka Assam government ka respect ya ka autonomy jong ka this council ka sya bu gubernur unsain ya ka tu ka ak ndai di ka court ka baong ba kani ka akam yeng ka pahdo Supreme Court ndai menta ka state government ka le court hi le hi na dong hodong kalong so foolish hadu kata hakapor jong we governor SS Sidhu habaka kabil jong hi kalong kami habar ka paragraph baga schedule return with a message menta mdai governor beriton ka return ka DCA wrong hadu kata ti ngi makumta nga suba ban ni trelang bat kini ki briu ki bam sutu ya ka an long len ngam pelut ka ya kapor kalong insult ya hadu kata ba hasket triat nadu kalau department kam sutu ki minister kim sutu ki MLA kim sutu kani karai ka disem semua ba final election kadi ka permanent ka langsung kalau permanent nata election ngam Malaysia dak dik MLA ne MDC ne MP ngam Malaysia mar ba electorate jongi ru dan hila ka jong ka jing hi ngambenya kata namar ba ulong economically hard hit kambiang kayo ka kot jong namar tarau kat ka baki yo ha ka election ki haban ya pelang tina ta kada ngim patla ban khiwin ti yo pai ba un aya ka rai ka ba khlan ha ka election re kamut kini ka fus jong ka pisa ka khlan ba ban tekam na tarau nga sa shift mata ban organize ki kur i wan rai kini sunjuk jong kirang bakur kanang baki sana jar teli kikur kasi kilong organize hak ta kopor insa wan ra ya ka jingr komperkat jong kasi ka ba khalan mo kata karier di fika sedang da ka punya teli mo ma kita gelai lama dai pi song thapa da kan ko pi ba kadang ke pa jeng pra ka susu kai ke jing UP kemuai ni ki rusam la iba ya ka
ya kan lawai jom celah ya kan lawai jom cek beri jom pi hapor bagi wan rai kalai lama kai ka kadehi ka ba ka bawan na si jerong na ublin na tehi lemda ka ngi wan rai tu kalai lama ka numyo lat bantaw ya ka lan transfer ak da ka jungwan jo kalai lama yo bantaw ya ka lan transfer ak bat da ka jungwan ka lan transfer ka khando ka ne bat ngi kumta ti kumta ngalong instrumental banyada ya ka ek badi jo ka jai bandriu kata ka ba upai ba umri ban klet ti saman ta ka sin ila yoan marra biang ya kini ka ILP bat ka sarkar kadi mentang suthu bakala admit baka Meghalaya Resident Security Safety Act 2016 jok Dr. Mukul kolong kelembenian jika ka ILP kolong to prevent settlement kani kolong to facilitate entry man kongpong hindi ka basuk ya ka government menta kolong ba pediang ba gobernur unsya gobernur notify no ya ka ILP jong ka district council bon buram kanya ka autonomy jong ka district council piting yong buram ngi ban ya dai ka jai bendu ka jai bendu ka mat yap ka mat ngui jai bendu tang na kada ka di tang ka ego problem kata kemudian hak MDA menta yo buram ka district council ti ka jentia ba kampat nang ban perkhat ya kata ti akhirnya suki ngila ya chkamat ngirawan chkamat pisya yang bangin le ka hasil district council kolong ningkong naki district council bar khoi mo kolong menta pas lang inom batri ka pon pi lese idigli khadu hakini ka jenyan ti mo kila orang lai pos nem dan kunu ka ba fi regret of his mo babe ada ka jenyan ngam dadon kata ka jing regret ni ka ba nga susu satnut kalong ba ki MLA jongi ki tlot palat pe ka UDP kumnum dang si dang hat kindiat segi ka ong ba ke ILP dan kam mentaki ong wanra no ka ILP hi kan ni ka hang ni PE ya ka yu jongki ubah presiden deputy chief minister ong ni dangi job mangingin wanra ya ka BAB village administration bill kan susu ki hima khasi mentaki la jandep codify kila don la ka traditional ki rules and acts jongki pintep sakani pan ka BAB ka badi ka shutau hima pi kai ka BAB ka long la bandan atli ki rules ka ju ka hima bab studi ka ta susu budi ka ne ushu shim ya ka sentiment jo ki babun re mangi hilm tre shu ban ka ka BAB na marbale kan pen khia ki hima pidon ka rule 215 kadi ka rules menta sakani ka rule BAB saka rule pula don pa kita ki traditional laws ki pula dep codify kai ka ni ka jingkran ki kran khalam su thu bu ba tip hi ka nu shikran ka kran tinggi susi bah ya kalau ini cak akim dan courage nggak susi ubah perstun bau tre bandia keren ya ki member juga state udah insol ya ki min akan merakim keren ya ki manong kanu ke parti ke bam tre ban wanra ya ke lini cak ke bangi wanra ya ke amendment bill kemudian kata ke parti kamdan jingeda ya ke jai ban riu upai ba udah ban sutu ya kata kemudian ni sama buat kaji ki ni kalau we ka dum ya ka jala lara kalong akan ikas dah kalong mentah kinong yalam jungi kuma kalong mentah ngi ikadum kam kaba baba kajai bendri jungi kan kmi linti jing ya da jing mentoy na ki political party lamba bah na kata kadau mentang ngamut ngi had da sunjuk jong kirang bakur nomar ka sengkur kamla ban keren ya ki isu syabar jong kakur ka keren tang hapo jong kakur be ti da ka sunjuk jong kirang bakur mentangi keren ya ki isu nau hadu ubai jong kajai bendri ban mentangin kumakalong gila shirhem ba ki brio hadin ba ngala syai ya ka ketin mga keren ngala kwit sunan ko politics nin pengklanya kini bandala klan kini ka hikur jungi kila long organize bar khoi hakata ka por komod ke sarkar kan haban ko nang kementas lah lesyuan be nang ka kwiki le